Ha ka Gospel Ïoannis ka lynnong ba 5, ngi lap ïa uwei u briew uba pang 38 snem. Bad u Jisu u pynkhiah ïa une u briew. Bad ka la jia ba kata ka sngi ka dei ka sngi Sabbaton. Katkum ka hukum u Moses, ym dei ban leh ei ei ha ka sngi Sabbaton. Hynrei u Jisu u pynkhiah ïa une u briew. Ym tang namar ba u pynkhiah ïa u, u da ong ruh ïa u ba un kit ïa ka jingkit jong u, ïa ka jingthiah, ha ka dkhot ba 9. U Jisu u ong ïa u, to ïeng, to ïaid, to rah ïa ka jingthiah. Bad ka la long ka sngi Sabbaton man ba u kit ïa ka jingthiah jong u. Ym long ban kit jingkit ha ka sngi Sabbaton katkum ka hukum u Moses. Ngi lap ïa kane na ka kitab Jingkheiñ ka lynnong ba 15, ka dkhot kaba 32, 36 haduh 36, phin lap ïa ka khana jong uwei u briew u leit thoh dieng ha ka sngi Sabbaton. Don ki briew kiba lap ïa u. Kata ka dei ka por ha kaba ki dang ïaid lynti sha ri Kanaan ha jingshisha, ki dang don ha ri khlaw ha kata ka por. Ki wallam ïa u sha u Moses. Bad ki ong, Moses, ngi lap ïa une u briew ba u kit jingkit ha kane ka sngi Sabbaton. To bishar ma me kaei ba ngi dei ban leh ïa une u briew. Moses u leit, u ïakynduh ïa U Blei, u ïakren bad U Blei, bad U Blei u ong ïa u Moses, to phin lynthem maw ïa une u briew haduh ba un da ïap. Kata ka dei ka hukum Moses, ym dei ban kit jingkit. Kata ka dei ka rukom sngewthuh jong ki Jiw ïa ka hukum u Moses, ym dei ban kit jingkit ha ka sngi Sabbaton. U Jisu u wan u pynkhiah ïa une u briew ha ka sngi Sabbaton. Plus u phah ïa u ba un bah, ba un kit jingkit, ba un bah ka jingthiah ha ka sngi Sabbaton ban leit phai sha ïing. Ki Jiw ki dom. Poi dkhot ba 16 ka ong, ki Jiw ki wad ïa ka ban pynïap ïa u Jisu namar ba u pynkhiah briew ha ka sngi Sabbaton. Haduh katta ka rukom sngewthuh jong ki Jiw ka long, lada phi pynkheiñ ïa ka sngi Sabbaton, phi dei ban ïap, namar Moses u ai ka hukum kumta. Bad ka shithi sha ki nong Hebru lynnong ba 10 dkhot 28 ka ong, uta uba ñiewbeiñ ïa ka hukum u Moses u dei ban ïap khlem jingisynei da ar ne lai ngut ki sakhi. Hebru 10, ka dkhot ba 28. Uba ibeiñ ïa ka hukum u Moses u dei ban ïap khlem jingisynei da ar ne lai ngut ki sakhi. U Jisu u phah kit ïa une u briew ïa ka jingkit ha ka sngi Sabbaton. Bad ki Jiw ki mut ba u Jisu u ibeiñ ïa ka hukum u Moses, um ñiewkor ïa ka hukum u Moses. Na kata ka daw ki sngew don hok bha ban pynïap ïa u Jisu ha dkhot ba 16. Phi tip kumno u Jisu u jubab ïa kine ki Jiw kiba thmu ban pynïap ïa u? Dkhot ba 17 ka ong kumne. U Jisu u la jubab ïa ki u ong, u Kpa jong nga u trei haduh mynta mynne. Haduh mynta, ka mut kynthup de ïa ka sngi Sabbaton, u Kpa jong nga u trei, na kata ka daw nga ruh nga trei. U Jisu u ong U Blei, u Kpa jong nga ba ha bneng u trei ha ka sngi Sabbaton ruh. Hynrei ka rukom pyrkhat jong ki Jiw dei kane, ba U Blei u shongthait ïa ka sngi ba hynñiew, u pynkyntang ïa ka, u burom ïa kane ka sngi, bad u shongthait ïa kane ka sngi, bad u ong ïa ki briew ruh ba ki dei ban shongthait ïa kane ka sngi. Kata ka dei ka rukom sngewthuh jong ki Jiw. Ynda haba u Jisu u wan, U ong u Kpa jong nga u trei haduh mynta ka sngi. Kynthup de ïa ka sngi Sabbaton. U Kpa jong nga uba ha bneng u trei wat ha ka sngi Sabbaton ruh. Ta dei dkhot ba 17. Ka dkhot kaba 19 phin pule sharum. Ba 20 haduh 24 phin lap. Hynrei ngan shu pule tang dkhot ba 19. U Jisu u ong ine i ktien. Kaei u Khun um lah ban leh ei ei na lade. Hynrei kaei kaba u ïohi kaba u Kpa u leh. Ïa kata u Khun u leh ha kajuh ka rukom. Sngap. U ong u Khun um lah ban leh ei ei na lade. Ka mut u Jisu um lah ban leh ei ei na lade. Hynrei kaei kaba u ïohi ïa kaba u Kpa uba ha bneng u leh, ïa kata u leh. Ka mut ka jingpynkhiah jong u Jisu ïa u briew ha ka sngi Sabbaton ka dei ka jingleh jong U Blei. Ka jingong jong u Jisu, ka jingai hukum jong u Jisu ïa uto u briew uba pang ba un bah, ba un ïeng joit ban bah ka jingthiah sha ïing, ka dei kaei kaba u ïohsngew na u Kpa jong u uba ha bneng. Phi poi haduh ka lynnong ba 8 ruh ka long kumta hi, u Jisu u ong um lah ban leh ei ei na lade, hynrei kaei kaba nga ïohi kaba u Kpa u leh kata nga leh, kaei kaba nga ïohsngew ïa kaba u Kpa jong nga u kren, ïa kata nga kren. Kaba mut ka jingleh bad ka jingkren jong u Jisu, ka jinghikai jong u Jisu baroh, ka dei kaei kaba u ïohsngew na u Kpa jong u uba ha bneng. Lada u pynkhiah briew ha ka sngi Sabbaton, ka mut ka dei ka jingpynkhiah jong U Blei. Lada u Jisu u trei ha ka sngi Sabbaton, ka mut u Kpa jong u uba ha bneng u trei ha ka sngi Sabbaton. Period. Full stop. Bad ki Jiw ki tip, ki ong katkum ka hukum u Moses, dei ban pynïap ïa me namar me ñiewbeiñ ïa u Moses. Phi tip ne em, kine ki Jiw ki dei ki briew kiba ñiewkor ïa u Moses haduh katta katta. Ki dei ki briew kiba burom ïa u Moses haduh katta katta. Lada phi pynkheiñ kawei kaba u Moses u ong, ki sngewdon hok ban pynïap ïano ïano uba ñiewbeiñ ïa ka hukum jong u Moses. Katba u Jisu u wan, bad u Jisu u kren da lade u ong, ha jingshisha u Moses u ai phi ka hukum, hynrei phim lah ban leh ïa ka. U Jisu u tip ym don u briew ba lah ban leh ïa ka hukum jong u Moses. U ong ita ha lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 19. Sngap, u Jisu u ong ine i ktien, lynnong ba 7, dkhot 19. Ïoannis. Hato u Moses um shym ai ïa phi ïa ka hukum, hynrei ym don uwei ruh na phi uba sumar ïa ka? Balei phi wad ïa ka ban pynïap ïa nga? U Jisu u tip thikna ba ym don. Na kata daw u ong, yet none of you keepeth the law. Pynban ym don uwei ruh na phi uba sumar ïa ka hukum u Moses. U Jisu u tip thikna ba ym don uwei ruh ba lah ban sumar ïa ka hukum u Moses. Hooid, na shabar te, hooid keiñ, na shabar te i kumba la janai lut, la biang lut, hynrei u Jisu u tip thikna ba ym don ba lah. Na kata ka daw, ynda haba phi poi ha ka dkhot, sorry, ha lynnong kaba 8, phi lap ïa kawei ka briew kaba ki Pharisi, ki Jiw ki rah ïa kane ka briew kaba klim ha khmat u Jisu, ki ong, katba kum ka hukum u Moses. Ngan pyni phi na lynnong ba 8. Katkum ka hukum u Moses, dei ban lynthem maw ïa ba kum kine. Ngi lap ïa kane ka briew por ba ka dang klim, ngi rah ïa ka. Ong ma me, kaei ba ngi dei ban leh, namar katkum u Moses ngi dei ban pynïap ïa ka, ngi dei ban lynthem maw ïa ka. Ngi lap ïa kata na kitab Leviticus lynnong ba 20, dkhot ba 10. Lada ka klim ngi dei ban lynthem maw ïa ka. Jingshisha kitab Leviticus lynnong ba 20, ym dei tang ïa ka kynthei dei ban lynthem maw, ïa u shynrang ruh dei ban lynthem maw lang. Hynrei ngam tip kaei kane kaba kine ki briew ki leh ha ka por u Jisu, ki khlem rah ïa u shynrang, ki shu rah ïa ka kynthei. Jingsniew. Ki ong ïa u Jisu, katkum u Moses, ka jingong jong u Moses, ka hukum jong u ka ong ba ngi dei ban lynthem maw ïa ka. Me ong kumno? Phi tip kumno u Jisu u ong, u ong kumne: Uno na phi tharai uba pyrkhat ba um don pop, ai uta u briew u len them maw shuwa ïa ka. Bad u Jisu u tip thikna ba baroh ki don pop. Baroh ki don pop. Ki shu leh mynleh ba kim don pop. Ki rah ïa kine ki briew namar u Moses u ong ban len them maw ïa ka bad kata kaba paw shabar, hooid. Ki rah tang ïa kata kaba paw shabar, ki pynrem tang ïa kata kaba paw shabar, ka dohnud jong ki ka dap da kaba pyut suda. U Jisu u tip ïa kata, na kata ruh u ong, u Moses u ai ïa phi ka hukum, hynrei ym don uwei na phi uba lah ban leh ïa ka. Ngi la dep pule na u Mathew dkhot ba 9. Jisu u ong ym don ba lah ban leh. Bad u Jisu u phai shane ka kynthei, u ong nga ngam pynrem ïa pha. U Moses te hooid u pynrem ïa pha, pha dei ban ïap. Hynrei nga ngam pynrem ïa pha. Khie leit phai, wat leh pop shuh. Haba ki Jiw ki ïohi ïa u Jisu kumne, kumno u ïohi ïa ka hukum Moses bad kumno u ïa deal bad kane ka hukum Moses, ki Jiw ki dom namar ki ong une u trai u briew um ñiewkor u Moses, u ñiewbeiñ ïa ka hukum Moses, dei ban pynïap ïa u, dei ban dkhat noh ïa ka jingim jong u. Bad kim sngew pop ei ei ban pynïap briew ïa uno uno u briew uba ki kheiñ ba u ñiewbeiñ ïa ka hukum Moses. Kata ka dei ka rukom long jong ki Jiw. Phi pule, phi poi ha ka lynnong kaba 9. Kaei kine ki Jiw? Ynda ba u Jisu u pynkhiah ïa uwei u briew uba kha matlah, u Jisu u pynkhiah ïa une u briew. Kata ka dei ka sngi Sabbaton. Sngap, ha ka lynnong ba 5 ruh u Jisu u pynkhiah ïa uto u briew uba 38 snem, uba ïoh jingpang haduh 38 snem. Ka dei ka sngi Sabbaton hi, mynta ruh ïa une uba kha matlah ruh sngi Sabbaton hi. U Jisu u pynkhiah ïa une u briew ha ka sngi Sabbaton da kaba u shu biah ïa ka pumpum. Thu, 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 thu. Nangta u biah, nangta u tah ïa ka khmat jong une uba matlah. U ong khie leit sait ïa ka khmat jong me ha ka pung Siloam. U leit nangta, ngam tip kumno u leit, tang ba u leit, Baibl ka ong u sa ïohi pat. Bad u kmen une u briew ba ka dei ka sngi Sabbaton. Kata ki Jiw kim sngewtynnat ïa kane. Bad ka Baibl ka ong ki rah ïa une u briew sha ki Pharisi. Ha ka dkhot kaba 13, ka lynnong ba 9 dkhot ba 13, ka Gospel u Ïoannis. Ki rah ïa une u briew sha ki Pharisi ban bishar ba kin leh kumno ïa une u briew. Ki Pharisi ki ong mano pynkhiah me, u ong u Jisu. Ngam tip, tang ba u kyrteng u Jisu u nong Nasareth. Uta u pynkhiah ïa nga, u ong ïa nga ban leh kumta, nangta ruh nga leh. Kine ki Pharisi ki ong une u briew um long na U Blei namar um burom ïa ka hukum u Moses. Ki ong une u briew um long na U Blei. Haduh kata ki Jiw ki pyrkhat ïa u Jisu, ki Pharisi ki pyrkhat ïa u Jisu ba u Jisu um dei na U Blei. Namar ka rukom ïohi jong ki Jiw ïa u Jisu ka dei ba um im katba kum ka hukum Moses. Ka jingïohi jong ki ïa u Jisu ka long ba um burom ïa u Jisu. Sorry, ba um burom ïa u Moses. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, u Jisu u dei ma u ba kham burom palat ban ïa ki Pharisi. U Jisu u burom ïa u Moses kham palat ban ïa ki Pharisi. Tang ba ki Pharisi ki peit da ka khmat kaba ki tap ïa ka khmat jong ki. Kim ïohi kumba ïohi u Jisu. Phi tip kiei kine ki Jiw, kine ki Jiw ki kam ïalade ba ki dei ki briew ki synran u Moses. Ha u lynnong ba 9 dkhot 28. Namar ba une u briew u ïashah ïa u Jisu. U ong ngam tip u dei uei tang ba nga ïoh jingkhiah, nga tip une u dei u briew na U Blei. U ong lada u dei nuksuid, kumno un leh bha ïa nga, kumno un pynkhiah ïa nga, ngam tharai. U ong dei U Blei kane uba leh kam bah ïa ka jingim jong nga. Kim sngewtynnat ki Pharisi kata ka jingkren jong uta uba la peit mat, uba ïoh ïa ka jingkhiah. Kim sngewtynnat ïa u. Ki ong, me me dei u synran jong une u Jisu nong Nasareth, u bym dei na U Blei jingshisha une u briew. Ngi ngi dei ki synran jong u Moses. Sngap, dkhot 28. Ki ong, ngi dei ki synran u Moses. Me me dei u synran jong u Jisu. Bad ki Jiw, ki Pharisi kim ju sngewtynnat ïa u Jisu lai snem. Bad u Jisu bad ki Pharisi kim ju ïasuk lai snem. Haba ki Pharisi ki peit ïa ka jingim jong u Jisu, rukom leh jong u, rukom im jong u, rukom kren jong u, kam ïadei kum ma ki. Ba ki mut ba um burom ïa u Moses. Ki mut ba une u briew u leh khlak, u leh palat. Hato ka dei shisha ba u Jisu um burom? No. Ym dei. Jingshisha u Jisu u burom kham palat ban ïa ki Pharisi. Ha ka lynnong ba 5 dkhot 39 u Jisu u ong ïa ki Jiw kumne, u ong, phi pule ïa ka kot niam jong ki Jiw naduh Malaki haduh, sorry, naduh Genesis haduh Malaki. Phi tharai da kaba leh ïa kato kaba ong ka hukum u Moses bad kaba ong ki nongïathuhlypa, phin ïoh jingim bymjukut. Phi tharai da kaba leh ïa ki phin ïoh jingim bymjukut. Phim mon ban wan ha nga ban ïoh jingim bymjukut. Phi pule dkhot ba 45 ter ter sharum, u Jisu u ong ïa kine ki ktien, u ong, lada phi ngeit ha u Moses, namar phi sngew khlaiñ bha ba phi don ïa u Moses, ba phi sngew sarong bha phi don ïa ka jingthoh jong u Moses. U Jisu u ong ki, phi tip nga khlem mudui ma nga ïa phi. Ha jingshisha u nongmudui jong phi dei u Moses, ym dei ma nga. Namar ki Jiw ki mut ba u Jisu u wan ban mudui ïa ki. Ba u Jisu u hap ban ong, ngam dei u nongmudui jong nga, u don uwei u nong uba mudui ïa phi. Uta u dei Moses. Kata ka dei lynnong ba 5. Ngan pule, ngan pyni phi khyndiat. Ka lynnong kaba 5 ka dkhot ba 45. Wat mut ba nga wan ban mudui ïa phi ha u Kpa, u don uwei uba mudui ïa phi, uta u dei u Moses ha uba phi shaniah. Na dkhot 46 u ong, lada phi ngeit ha u Moses phin jin da la ngeit ha nga ruh, namar u Moses u thoh shaphang jong nga. Phi, kane ka dei ka jingeh jong ki Jiw, ki Jiw kim ïohi ba u Moses u thoh shaphang jong u Jisu. Kaba ki ïohi ka dei kane, u Moses u thoh sha ki kaei kaba ki dei ban leh te. Ki dei ban pynïap ïa u mrad shisien shisnem, ban kñia pynïasuk na ki pop jong ki. Ki ïohi kaei ka doh kaba ki dei ban kyndiah, kaei ka doh kaba ki dei ban bam, kaei ka mrad kaba ki dei ban bam, kaei ka mrad kaba kim dei ban bam. Ha kano ka sngi ki dei ban leit jingïaseng, ha kano ka sngi ba kim dei ban leit jingïaseng. Bad kumta ter ter. Kaba ki Jiw ki ïohi ka dei kane, ba u Moses u thoh shaphang kaba ki dei ban leh. Katba u Jisu u ïohi kham jylliew ban ïa kata. U ïohi hi ba u Moses u thoh ïa ba shaphang sha ki ba kaei kaba ki dei ban leh. Tang ba kham jylliew ïa kata shuh u Jisu u ïohi ba u Moses u thoh shaphang jong u. Shaphang ïa lade. U Jisu u ïohi ba u Moses u thoh shaphang ïa lade. Ka problem, ka jingeh jong ki Jiw ka long kane, ba kim ïohi ba u Moses u thoh shaphang jong u Jisu. Ki neh sah ha ka syrngiew, ki neh sah ha ka jingdum. Naba u Jisu u poi, u ïohi ïa ka hukum Moses. Ba u Moses u ong dei ban pynïap ïa u mrad, ban ai ka jingkñia namar ka pop, ban sait pop. Haba u Jisu u pule kata ka jingthoh Moses, u ïohi ba uta u mrad u dei ma u, u ban sa long u langkñia na bynta ban sait ïa ka pop jong ka pyrthei. U Jisu u ïohi kham jylliew. U Jisu u ïohi kham bha, kham jylliew ïa ka hukum u Moses. Bad u ïohi ka kumba ka long. Katba ki Jiw ki ïohi tang ïa u mrad. Ki Jiw ki ïohi ban sait ïa ka pop dei ban pynïap ïa u mrad shisien shisnem. U Jisu u ïohi ba uta u mrad ka kren shaphang ïa lade ba u dei u khun langbrot jong U Blei uba bah ïa ki pop jong ka pyrthei. Ki Jiw ki neh sah ha kane ka syrngiew, ha kane ka hukum kaba kynja doh. Ki Jiw ki neh sah ha ka hukum u Moses kaba kynja doh. Kumno ki dei ban rakhe ïa ka niam jong ki shisien shisnem, ka don ka jait pa ka jait niam jong ki, ka niam jong ka kpu ba khlem thiat, ka niam jong ka ïing trep, ka niam jong ba kumta ter ter, ka niam jong ka jinglait. Ki ïohi ïa ka jingthoh u Moses ha kaei kaei kaba kynja doh. Katba u Jisu u ïohi ïa ka hukum u Moses ha ka rukom kaba kham jylliew, ba u tip ba uta u mrad ha jingshisha ka kren shaphang ïalade. U mrad jong u Moses ka kren shaphang u Jisu uba long u khun langbrot jong U Blei, uba bah ïa ki pop jong ka pyrthei. Phi pule ha ka shithi nong Hebru lynnong ba 10 dkhot ba nyngkong, u nongthoh sha ki Hebru u batai kumne, u ong ka hukum u Moses ka long ka syrngiew jong kata kaei kaei kaba bha kaban sa wan. Kaei kata kaba bha kaban sa wan? U Khrist. Kaba bha kaban sa wan ka dei kaei kaei kaba kynja mynsiem. Hynrei ka hukum ka long ka syrngiew jong kata kaei kaei kaba bha kaban sa wan. Kaba mut ha ka jingthoh jong u Moses, ka mut kumne, ka jingthoh u Moses ka long ka syrngiew. Haba ong syrngiew ka mut ka dei ka jingdum. Ka dei ka jingdum kaba, bad hapoh jong, namar ba ka dum, ki Jiw kim ïohi namar ym don jingshai te. Bad namar ba ym don jingshai ki Jiw kim ïohi ïa kaba kynja mynsiem ha ka hukum. Kaba ki ïohi ka dei kaei kaei kaba kynja doh. U nongthoh Hebru u ong ka hukum ka long ka syrngiew. Ka ktien syrngiew hangto ka dei ka mut ka jingdum kaba long ka pharshi. Ka jingdum. Syrngiew ka mut kaba kah dum. So haba ki Jiw ki pule ïa u Moses, kim ïohi ïa kaba ki dei ban ïohi. Ki ïohi ïa kaei kaei ba kynja doh. Ki dei ban leit jingïaseng kumne, ki dei ban riam kumto, ki dei ban kren kumne, ki dei ban leh kumtai, ki dei ban shong jingïaseng hangne, kim dei ban shong jingïaseng, kim dei ban kit jingkit ha ka sngi Sabbaton, kim dei ban leit sha lyngkha ha ka sngi Sabbaton, bad kumta ter ter, ki dei ban lynthem maw ïa ka briew ba klim, kim dei ban lynthem maw ïa ka briew ba bym klim, bad kumta ter ter, ki dei ban ktah ïa uba pang, kim dei ban ktah ïa uba pang thang, pang ñiangthohlieh. Ynda u Jisu hadien ba u ïalap hajrong u lum, ha ka gospel jong u Mathaios lynnong ba 5 u Jisu u ïalap. Ka lynnong ba 6 ruh u dang ïalap hajrong u lum, lynnong ba 7 ruh u dang ïalap hajrong u lum, ha lynnong ba 8 u hiar na u lum. Bad u don uwei u briew uba pang ñiangthohlieh. Bad u ong ïa u Jisu, u kyrpad ïa u Jisu, u ong ïa kine ki ktien, ko Trai, lada me mon, me lah ban pynkhiah ïa nga. U Jisu u ong ïa une u briew, u ong, nga mon. Te kumta, dkhot kaba 4, sorry, dkhot ba 3. Bad u Jisu u la ktah ïa u, u ong, nga mon. Bad ha kata kajuh ka khyllipmat u la khuid na ka jingpang ñiangthohlieh jong u. Katkum ka hukum u Moses, ym dei ban ktah ïa uba pang ñiangthohlieh. Uba pang ñiangthohlieh un bit tyngit. Ïa uba pang ñiangthohlieh lei ha ka hukum Moses. Phi tip kumno u Moses u ong, u ong kumne. Uno uno uba pang ñiangthohlieh u dei ban ïathuh paidbah, u dei ban ïathuh sha ki paidbah, u dei ban kang ha surok ban ong, nga dei u bym khuid, nga dei u bym khuid. Ïaid ïa ka lynti shnong ban pyrta da ka ktien bajam ban ong, nga dei u bym khuid, khnang ba ki briew kin ïa kiar, khnang ba ki briew kin ïa phet ïap, phet im san lum san wah. Ym dei ban ktah. U hap ban pyrta ba pang ñiangthohlieh ba ki briew kin tip ban phet sha ïing, ban ym leit ktah ïa u. Hynrei u Jisu, ynda ba u poi, u kynduh ïa une uba pang ñiangthohlieh. Ym tang namar ba pynkhiah ïa u, ka Baibl ka ong u da ktah ïa u. Haba ki Jiw ki ïohi kane ka jingleh jong u Jisu, ki i ba ka long scandalous. Ba ka dei kaei kaei kaba long scandal, ka long kaei kaei kaba pher. Ka long kaei kaei kaba khlak kane ka jingleh jong u Jisu. Kumno ba ktah ïa uba pang ñiangthohlieh? Ki Jiw kim sngewtynnat ïa kane ka jingleh jong u Jisu. Katkum ka hukum Moses ym dei ban ktah, une pat u Jisu nong Nasareth u leit ban ktah ïa uba pang ñiangthohlieh. Phi tip kumno une uba pang ñiangthohlieh u sngew? U sngew ïa ka acceptance, kata ka jingpdiang bad ka jingïeit kaba um ju ïoh nangno nangno. Dei tang na une u Jisu, ym tang ba u pynkhiah ïa nga, u da ktah bad u kdup ïa nga ruh. Kata ka dei ka jinglong jong u Jisu.